Weng no ya jingkhuslai. Kasithi sa Filipi. Kalanong basaw kon riu kaong. Bread no ya jingkhuslai baro na gijimut chongpi. Shisin kadba kanong hikay kadang ya klat hagakti. Ki kena school kidang tharay bahkan keliyaki. Baka haklat kadon siteng ne kadap smear. Henry kanong hikay ka bastad ka viet remun bat ka keliyaki kena. Kat no ka jingkya chong kata ka klat baka bat hakikti chong ka. Ki kena ki jubab jam. Pra kendai bat kumta ter. Kanong hikay ka jubab na ka jingyo i chong ka. Baka jingkya chong kata ka klat kam da pher kot. Kasyong kat no por kibat ya keklat hakikti jongki. Lada kibat tang si minit ne minit kin sngaw sting. Henry lada bat sa ya keklat ha kasikenta ki dok sa akti kin pang bat lada bat barok sisngi ka metro kan pang yap siliang. Mar kumtahi keklat kan hab hamadan. Te kumta ka jingkya jong keklat kam kela ndrai kata kapor kayat baki bat ya keklat kumtaro ka jingkya ka don haki ki kena hapo kelas ki snap thu bat ko ngo la ki kle nangta ka nong hikay ka batay biang ki jingban kia ki jingkhuslai bat ki jingsausi jong ka jingim ki long thik kum kata ka klat kabalabat. Perkhat ya kita baro tang sipor bat kim penpang kia AA. Perkhat ya ki kamslem bat kendiet kin sasngau jingpang. Perkhat ya ki baro cisngi kin pang yap siliang bat kumta kimla suban le AA hadu bakin dakelon hi dalade. Ka jingsneng sange ban khuslai palat penlet jingmut ya kikam baba kublai shibut.